Tuai bagani ka step kan long ka step ka bala kerkhu ye pi baro ki basngap ya gani ka program. Bat lada piji jingker khu leng bang kani ka program morning mana ngada karpat bapin sobha ban subscribe ban like ban share ya gani ka program sheki way pat khanang bakiru kin yo jingker khu. Ka khubor ban yakren menta ha gani ka step ka long ka thma ka bashir khai tam ka ban sajia pat ki jingmi na gani ka thma ka Bible kala yathu lupa ya kata ka thma ka ba khrau tam bat ka bashir khai tam ka ba on sajia ha ka ba u apostol Yohanes ha ka kitab jing pan pau ula yo I lupa ya gani ka thma ba kan sajia bat na ka Bible ngi shem maka ni ka thma kan sajia ha ki phang jo ka Middle East ha ki benta jo ka Israel Ginya pej agani ka spor syapang gani ka thma hangno kan jia ki ei ki daw jogani ka thma lanu kan jia ki ei ki ban yadon banta agani ka thma ka jing sher khai jogani ka thma bat ki jingmi hadin jogani ka thma ka kitab jing pan pau ka lanong ka ba khat riu ka ba khat riu ka ong ba yakani ka thma on yale ha ka wei ka jaka ka bala khot haka ktin Hebrew ka Armageddon haka Israel memberim kade ka them ka bahe bha ka area ka jaka ka khrau ba ka bala khotru ya ka them Jezreel lani ka them Mekido kade haka ni ka jaka baki jaj benriu ki juele thama laong baki nong Egypt ki Assyria ki Greek ki Romans, ki Crusader, ki Muslim, ki Juya kuntma hakani ke jaka, ki Israel ro man kapor, ki Judan ki jing let tma hakani ke jaka, ki don ki jing job, don ru ki jing sha job, bagi khod Israel ki mat hakani ke jaka. Kawin ki jing job bagi Israel ki ya kendo ki job, kadai hakapor jong kadai bora bat u barak ki basensyar ya ki Israel haka kitab nong bishar kini kila job ya kinong kanan persya yu sisera urang ba jong ki nong kanan ukidion ru haka porjing sensyar jong ui ki Israel ula job tma ye ki Midian haka ni gajaka bar ki Israel ki jumat ru ya ki jing kthang bat ki jing sosi haka ni gajaka laong ba us im sol bat ki kun chen rang jong u ke la kalon yap hang ni us im Josiah ula sya penyap us im Egypt ka Jezebel kala penyap yo Nabat bat yela de hiru ka yap hagani ke jaka nyau phongot ki kun chen rang jong u Ahab ki la sya krai kli hagi nong senchar jong ka Jezreel bat ya ka kli jong ki la bu hagi syang bala ra itu ki syang akmat jong Jehu Kidon ki jingjia ki ba shirkai ki ba ngimla ba ngim don por ba ni kren lut hagani ka por ka ba lengkon bala ong wa wat haga history ka ba kham hadin ro la yathu ba ka thma ba ka ba nengkong awus nem khat kandai spa khat pra ka thma ba parthai ka ba nengkong ha ka ba ka ribilat ba ki parlok jongka ki khun thma persha ya ka Germany ba ki parlok jongka Germany kawai ni ki jeka ka biya khluj bha ki je khun ka dei ha ka ni ka jeka but urang ba sipai jong ka ribilat u alen bai ula job ya ki nong Germany but ki talks ha ka ni ka jeka ka thma Israel Arab house dem khatnais ba sau phopra kala ki book ha ka ni ka jeka but hakiri ki pamarjan jong ka Israel hagani ka por kala yo kni sendon ye ki jaka na ki Arab ba kala penyeng sendon ye ka ri Israel ba lai lut ka ri Israel ka papura ka bala itu da ka perthai hadu menta nadu uteus dem kat kendai spa sau popra ka Bible ka ong ba kata ka thma ba ka ba shir khai tam ka ba khrau tam ka ba on sajia kan sajia hagani ka jaka ha ka bala yathu haka kitab jing pan pau khat riu lanong kat khat ka ba khat riu ka ei ka daw ka ba panlong ye gani ka thma ba kan khi
Haka kitab jang Daniel kandai lenong kat khot arpunyau ka yathu. Baka wei na ka daw ka bakong san jong ka ni ka thma ka dei namar ba ukrisam ler haka jingsen shar jong u ka ban nyaus nam. Haka shit din jong ka shiteng ka jingsen shar jong u ka din ka shiteng jong ka nyaus ne jingsen shar jong u upan khai no ay ka jutang ka bo yate bat ka Israel ba kumta urung yelade haka tempel uhukum ba ka jingkinya jong ki jiu haka tempel de ban pensak ngai lut baro kibriu ki de ban mane yo u ban wan ai jingkinya yo u haka ta ka tempel ka ba khot jong ki jiu de hang ne ba ki jiu ki song thu ba ka ne ka de ka jing sha shukor bat ka jing sha le po ka ba shirkhai ki jiu ki ni khun par sha yo krislam ler haka jing bitar shla un lum kharpat ya ki ri ya ki sim jong ka perthai ban khnyot bat ban pendu pendam sundon ya ke Israel nagani ka perthai kadai hakani ka por bagi Israel kim dan lentishu da kumai pat ban le haka kitab jing ban pau galanong ka bakhat riu ka khat ka bakhat ar ter hangni ka yathu bat ngiyo i ka por ba ka ne ka thma kan sajia bat ngiyo i ru sa ka wei pat ka daw ka ei ka bal plong ni ka thma ba kan khi haka kitab jing ban pau galanong ka bakhat riu ka khat ka bakhat ar ka yathu ba ublei un sa the no ya kata ga pliang jing bitar ka ban riu hakata ka perthai baro ka wei haka haki snem jo ga jing jan jarba ka ban jia haka perthai haka jing sanshar umrat khla haga ni ka por blo the ya ni ka pliang ban riu ka jing jan jarba ha perthai ka wa yu pratis kan rengat no but ki sim jo ka mingi kini tu ringkat bi ki sipai jong ki ko matut ka sya Israel nagani ka jakakin penang lenti pa ban hirtma ya ke Israel bat ban khnyot sendon ya ke Israel hadu bakan adu kan datam ka wei pat ka bajia hagani ka por la ong ba hagani ka por lightly ki mensim bom khot ki mensim khsot ki ba wan haga dur jong ki jakot kini kin mi na ka shintur jong ya ke jakor naga shintur umrat klau ba naga shintur unong yatul palam ler kini ki mensim bom khoi kin rung ha ki sim jong ka perthai ba kini sim ka perthai kini ki buk daga jing bitar pat daga ta ke jing sela ban hirtma ya ke Israel bat ya ki briu jong ublei kadai haga ni ka por ba u krisam ler rangkat begini ki sim ka perthai kin tu che Israel nyot ya ke Israel hadu bakan adu kan datam bagi Israel hagani ka por kin lenyar sya blay sejisin pat un pha ila ukhun Jesu Christ nang teina beneng baru Jesu un wan syu ko mukhlung de wan ko musim kis e mutrai ki trai Bible ka ong halor ka kulaili Jesu un hier nang tei na sun rengkat baka kerteng ka bala ayo u khtin ja blay bat ka jankop bala wi ha ka snam bat ka pansnget haga kli ke jong un wan rengkat bagi pai ya pom jo ka beneng ki babut ya ki neru kin shong ki kulaili bat kumta rengkat kata ka janlinen ka bani ka bakhut bat ka bali kin wan ban yele persya yo krislam ler u Jesu ka jaka ka beneng kong ka un hiar khandau ha perthai haga ni ka por ka badai ka thama ka basherkhai ka banjia un yu kijat neng kong kat kom kitab usai kharaya kat saulan nong kat ka basau un yu halor ulum olip bat ulum olip un kat arliang bat hapring jong kita ki arliang jong ulum olip kandon ka lenti ba ka ba ki khun Israel kin yo jaka nang ta bat ya lenti ban phedri na ka kti jong ukrislam ler bat Jesu ha kata ka por un wan bat ki pai pom jong da ka tup kaman da ki missile ani ki tertma jong ka perthai Henry ka Bible ka ong kat kum ka kitab jing pen pau ka lenong ka bakhat khandai ka dkhat ka bakhat san Bible ka ong ka atiaru Jesu ka dei naga shintur jong ka mi no ka white lam banep badda kata unda sho iki kanja benriu hakani ka jing khun ka jong Jesu Christ baki pai pom jong una beneng ki ban yeng naga banta ki jiu ki ban yeng namta ka Israel
persya yu krusam ler bat kin parlok jong u ya kani katma la khot katma Armageddon kadei ka kmi jong kitma kadei ka thma ka bashir khai hadu kata kata bat hagani ga jing khun ka white lam utrai na ka shintur jong u ka bami kan mait na phang ya ki shipai jong ka perthei baro hakaba omdan ka nono ka tiar jingyada ka bala ban yada la ni ka bala ban sange ya ka white lam jong try ka ban mi na ka shintur jong ka jing yap jong ki shipai krisamner ki shipai jong ki sim ka perthei kan long ka ba shirkhai hadu kata kata hakabom dan jaka shu ban tep ban thang ye ki play un hukum hagani ka pori ki sim jo ka swing bakin ya mi na ki soul air bat kin wan ban pa me ka to jong ki ni ki shipai bat ki bri ki ba yap hagani ka thma ban khuj ye ki na ka sla jong ka ni ka perthei bat ke jingmi na gadi ka thma ka long ba ujisu un kem ya umrat klau bat yunutul palam ler on bread im yakishan dujak bat kin kordit bomju kot ha kata ka ting ka bomju lip ha dujak kalenong ka arpo kitab jingpan pau ka yatho baya usaitan on te ya u dau kenjri on bread ya u shaka liulong ka baklem trai bat hang ta shia jasnem on set ya u bat uji supat unstang ya ka jingsen shar ka hima jong u ka jingsen shar jo ka jingsuk ka jingsen shar shi hajasnem bat kumta try unsen shar un yu rot yiki nong shun ka jingbitar jong u on pendep halor ki nong shun kat kum ka kitab jingpan pau kalanong ka bakhat khandai kan khot ka bakhat san ka jingkali menta ka long kumno she phang jongi lada kan ni katma kan jeno hakapor ka jongi menta kumno ngin le hakanu ka liang ngin dan bat kumno ngin la ban yeng ka bible ka yathu ba ka jing rong no kan sajia bat ka ngingat ba ka jing rong no ki ru khot kan sajia shwa ba krisamler un wan she ka pertei ban sanshar shwa ba ka thma Armageddon kan jia shwa ka jing jen jarba ka ban jia ka pertei na kata ka daw banginyo like im na kata ngidon kam ban yo bantah ke jing rong no da ka bangin nget yeu jisu da ka dot not paro da ka bangin yaj bat man la ka sngi da ka bangin pen kre la ka jong ka jing im bala da ka jing rong no ki ri khoj kan wan ha ka por min long ki bala kre bat ngin ya don bantah baru try ke jing rong no ngin yo la im na ka jing kordit bom ju kut na ka jing sinshar umrat klau na ka thma Armageddon na ka jing chen jarba news nem ngin yo like nang ta habangin don mata ke jing rong no do ble ni rap yengi bangin pen kre la ka jong ka jing im hagani ka por nganduai playbook pa jong i bahap neng haga kerteng jisu bana nasaret ngadwai ni ka por na ka banta ki briu jo me ki besngap ki bios ngawi ka ni ka khubor do kta yeki kren yeki pen himbet yeki hikai yalam yeki ngadwaim te ki bapang be shtoman pen khya yeki ibadan ke jing mong ke jing thang ka man sim pen khya blai lo yeki ibadan apring ke jing do man sim ke jing plot bor ke jing phaidin pen bahapat yeki thautma yeki nga it ki hakakti ke jome kan rat yo ngom sha skor jing duai kerteng chisu ngadwai ngapan ke ne paro amen doblen ker khu yepi amen